Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka jingja ka walaja haka arpupratre gurumpang arjar arpo haka shnong ichamati kala pinpitar shlaya borok kipat ba rilum khasi jantia namar ka jingnot jong ki barjla ban pen ibor ki trai mulong haduk pakila dekat jubor ru ya ka jingem jong away ne ki dekat ka ki su uba lor shai nyota kate ka jingja kala pen kendet ben ru wat ki Nongkhaïi ki ba em ling ba kam khai mau ha Majai ka kunhun jong ki Nongkhaïi khapot ki badan apokalama jong ka Meghalaya Limestone Boulder Stone and Coal Miners come Exporters Forum ki la shong jing lang kerke menin ka sngi palai bania theritai halor ka te kaman ka bala penshong sir ya kiru de hadien ka jing merjing mut janai bha ki sham bat ki lam ba kalat kelenti ka byang tam ban penher krat ki barjala ka dewe tang da ka ba khnyat na khapo jong ki ka bomut ban khangla hakikam ki jam boro u join sekretari kata kan hon upa KW nong romula ong ba kata kan hon kala shemi karai ba baro ki malik ki berdon ya ka mining plan lajong kimbet Shuh bandang di Challan lani bandi mau syaki barjala baru ong ba lada baro ki malik ki along renti om dan kam Shuh ban be barjala kin hab ban pet krat hi lada ki sngotu ba kim yo jing em kumba kalong mentau lo ong badai tang ki khasi sudah ki bayo eka mining license kat ba ki Nongkhaïi barjala pat kim yo bat karai ya ka khai pateng jongki ka shong haki khasi pathar pandi mau pathar se ki barjala ya rabi ki perang khasi di ki perang khasi ngai kalong ka badan bok sibun lada ngin ya rabi wei kum ka jat bendri ni dem di ki perang khasi kain do ka sha bai phinde yo mau baka Challan naka mining area jang pi yo license de bat mau ba Challan aish ki paranda osna ko bom de ki trais nang ki jangi yang ni bawan na batang da ka business punjat ya ka business ani kalau malda ni la ban ya kata na ki mining license holes baro ki para khasi lade kan ki mining license ki aisho ki Challan jang ki aisho ki maju ki shegi dekha automatically ki ni ka hari ki nomor aisho wan shang ni lamda ki ya yak ban try business ka business ba head do matahi kalong ka jing khai Mawshun sabang te kane la dang la yak ban streamline ban ang ba ki Challan Mawshun ngim aisho iski ni ro ap head hi ndong kam Shuh ki lah le ya be ni sam kam don je ba kong kata kan minum ko hero ba kan ja nang ta ba ni si me karai ro ni kalong ba ki khasi jangi ki badai ki exporter badai ki ni mining sin haldos ro kimbet ban shem ki kali jang ki tu ki khar kendang ki namara ka pikit nang bidang ice pie ki inam sha ba kin shem ki kali joki nang ba ki tu ki kira ai kin phem na ni kira bandi nong ran nang te di pat ba mang tu in sa the nang ni sa pun tu jadi jingkar paro kalong ba na kamta jong ka district council ba pe ya ka trade ba kam dei ban issue trading lesson pathar syakat bo wan pan let's say ka jing issue trading lesson kalong let's say ya bai mulo ai trinsen ka bomon kani kalong ka bakta sibon maka don ka class ka Reclusion Act 1957 trading by non travel ko ba ko maki jaka ki bagi khasi kala wan tray ko mo travel juni hakito ki jaka ki travel kala wan tray ambit Shuh badang ai trading license ki non travel pentri kam ho ge kata pentri kam ho kita dangila pentri kam ho kita kum pajab benrio ni shem ni sngaw ba ki bro jong ki sa Kibrujung kisem kislong try lo ka kanda ko siap kislong try ka business ko jangi kisnang roy na ko chopo ta ka dei ka sinjam ka ba kum ka from shem na ka banta kum no ban kan teu ya ka kamai ka je jong jai benro jangi kum no bangin tela kami kini ko ka jai benro kini mi alat ban kjet akan ka spa bo blai lo ai ka pang nang tal jangi kum ka rim ka jai benro dan ka thabang to ngi yang to lei tong i marang to dei shu tong Indian ro la don Bangladesh ro bon bo sang to nang no ki wan nang no ki rong kumbang phi ba jam hakan ki kubang ni iba kida nang ti ba pharik ki phet chang na sa Bangladesh lagi phet sa Bangladesh ada dei ki Indian ki phet sa Bangladesh mo rang to ka pa bi ki Bangladeshi ki wan shong snang wan shong juar hang the kam try ja ka ba bi ki ba kon ki ngang sang monang bawa ka government ro ka de chip ya dan hang ni apa Majai ha Shuh beltuli
hang tu ngidan khap prangot khap prabot station ar plaingot nang tangidan kepada po Jylla po tamabel hang tu kidan tingi smart baka po tamabel hang tu mata tang khasi kia kamai kum tu kede ban lo marblai government rum ta ka ameni lesson amdai ki barjila yagi khasi dan kalat ba nang ta jengi balada ni pendan kam hak ban ni troi hak inam ai sekiwai ai ki berjengi se kan im kari kan im kerja bendro kaspa ke banging ya ni kamai kan ne ha kan jalan ya mentahi ngiradan lada ki kibon ki khasi kibon ne bakin dan kibon ki khasi handrai ki khasi pat kidanik beran santli kali kidanik beran lightly kali kimla bene compare uktai de carbon rak ke sa phok sa phon khot li kali bakim la bene compare ki haban pet kidanik khasi ki habli thaina normally kimla bene compare bu to rak sa phon khot li kamot uan telep do to udhar wan telep ya ka business ka jangi khasi haban ya kan sol ro bat ka district council ke ba de kate bikin pej bha khamta ba de ba ka benami ak ma ki dan ki breu ki ba bangi khat meeting tang tang wan chang udhar kom try te kamot bang sa thu ba ka dan ada ingin senang pej ba de ba kan ni ba nginam ailat de ba kum kan ni ba khamta government ba kam de ba ailat